Sempoi berkat makan wanja kumne yang kijing wan pao jong pi hagi jing pos niu jong kijing banga don menta bangam lasyo ban tiang ya pi Henry Gamla ban em klema pi Aku bain ma pianga Ngamla man klen ya pi bain Na duning kong ya pi Ngalajin Kanongas ngo diao haba Pem don ringkan ban nga Ban nga Peng don ringkan ban nga